Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi dang ïohsngew na baroh artylli ki jingpule mynta ka sngi. Kumno ki briew ki sniew pyrshah ban pynïap ïa u nongïathuhlypa. Ha ka Jutang Barim ngi ïohsngew haba u Jeremiah u la kren ïa kaba dei kaba wan na ka shyntur jong U Blei, ki la isih ïa u. Ha kajuh ka dur ngi ïohsngew ha ka gospel haba u Ïoannis Baptist u la kren ïa kaba dei, u Herod u la isih ïa u. Ka lok jong u Herod ka la isih ïa u, Herodia. Bad baroh ki nongbud jong u ki la isih ïa u. Bad kata ka jingisih jong u Herod bad ka Herodia ka la phriang sawdong. Haba ki briew ki la isih ïa u Jeremiah, baroh ki la ïasylla pyrshah ïa u ban pynïap ïa u. Kaei ka daw ki la isih ïa u? Kaei ka daw ki la isih ïa ki nongïathuhlypa? Namar ki la kren ïa ka jingshisha. Ka ong ruh hana, ka jingshisha ka pynmong bunsien ïa ki briew. Ka jingthok kan ym pynmong ïa ki briew. Hynrei lada ngi kren ïa ka jingshisha, ka jingshisha ka pynmong bun ki briew. Bad ngi lah ban ïohi ïa kane ka jingjia wat hapoh ki ïing ki sem jong ngi, wat hapdeng kiba ngeit. Namar lada ngi kyrshan ïa ka jingthok, bun ki briew ki kmen, lehse ki jan bad ngi. Hynrei lada ngi kren ïa ka jingshisha, bun ki briew kin sdang ban jngai na ngi. Namar ym don ki briew ba ïeit ïa ka jingshisha, namar ka jingshisha ka pynmong ïa ngi. Ka jingshisha ka pynsngewsih ïa ngi. Namar haba ngi ïohsngew ïa ka jingshisha, ka dawa na ngi ban pynkhlad na ki jingthok, ban pynkhlad na ka jingsniew, ban pynkhlad na kiei kiei baroh, kaban sa pynjot ïa ka jingim. Hynrei bun ki briew kim treh ban pynkhlad na ka jingsniew ha ka jingim jong ki. Wat lada ki tip ka jingsniew ka pynjot ïa ki, kim treh ban shim ïa ka jingrai ban pynkhlad na kita ki kam sniew kaba ma ki ki leh. Ki kham sngewbha ïa ka jingsniew ban ïa ka jingmyntoi ban imlang bad ka jingshisha. Ka dei ïa kane ngi ïohsngew na pdeng ki paid Israel. Ki la kham ïeit ïa ka pop, ki kham ïeit ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei, wat haba u Jeremiah u la pasiaw ha ki, lada phim kylla kane ka nongbah kan jot. Hynrei ki jied ïa ka jingjot ban ïa ka jingkylla kaba mut. Bunsien don ki ïing ki sem kiba leh kumne. Wat hadien ba ki tip ka jingim kaba ma ki im kam ïadei dur bad ka sur jong U Blei, ki jied ban im ha ka jingsniew, ha kaba ailad ïa ka jingsniew ban synshar ïa kata ki ïing ki sem, ïa ki khun ki kti, haduh katto katwai ka poi sha ka jingjot tiaw. Ngi ïohsngew na ka gospel ruh ïa kane kajuh. U Herod u la ïoh jingmaham lypa. Bad lada phi im kumne, kan ïalam ïa phi sha ka jingjot, kan ïalam ïa phi sha ka jingsngewsih, kaba ïa phi ban kylla kaba mut. Hynrei u Herod u ong kumno, ap shuwa. Lehse kumba ong bun ki briew. Don bun ki briew, wat haba ki tip ki dang im ha ka pop ha ka jingsniew, ki ong ap shuwa, sa peit pat. U Herod ruh u la leh kumba leh bun ki briew. Ap shuwa. Haba u ap shuwa na kaban kylla kaba mut, wat haba u tip kaei ka jingshisha, ba ka jingim kaba u im kam ïahap shuh bad ka jingkhot bad ka sur jong U Blei, u la pynslem. Katba u la pynslem, kaei kaba la jia, ka jingsniew ka la khlaiñ arshah mynta ban ïa kaba mynshuwa. Katba nang pynslem ban kylla kaba mut, katba nang pynslem ban pynkhlad na ka jingsniew, ka jingsniew ka dang ïoh ba bor man ka sngi. Lada ngi im hapdeng ki jingsniew, ka jingsniew ka nang khlaiñ katba nang ïaid ka sngi. Dei na kata ka daw, ha bun ki ïing ki sem ki briew ki ong ap shuwa, ap shuwa, lehse don ki briew ki ong ap shuwa na kaban pynbeit ïa ka jingim jong ki, ap shuwa na kaban pdiang ïa ka sakramen, Ap shuwa na kaban kylla kaba mut na ka jingkyrni jong ki, ne ka jingmlien basniew jong ki, katba nang ki pynap, katba ki nang pynslem, ka jingsniew ka dang bam sarang ïa ka jingim jong ki. Ka dang pynjot shi pynjot ïa ka longïing longsem. Na kata ka daw ka duk ka duwai ngi ïohi don ki ïing ki sem ki la jot. Lehse ka lah ban long ka jingïadei shi kurim. Wat haba ka lok ka ïohi u lok um ïaid bha, ka ai dak ïa u, peit ïa ka rukom kaba phi im kam ïadei dur bad ka jingkhot jong ngi ban teh ïa ka longïing longsem. Hynrei lehse u buri ïa ka jingshisha. Lehse u tok shi tok. Lehse u leh mlei. Kajuh ka dur ka lok ruh. Ka duk ka duwai ka poi sha kaba kut. Kata ka jingïadei jong ki baroh arngut ka la tlot, ka la tlot bad ki rai ban shong khlad. Don bun ki ïing ki sem ki jot kumne. Bad kane ki ong u lok u la klim, ka lok ka klim, nangta ki poi sha ka jingjot. Balei? Nangno ka sdang ïa kane? Na kata ka jingmut jong ki ban ap shuwa. Ap shuwa ban pynbeit ïa ka jingim. Ap shuwa ban kylla kaba mut. Kata ka jingap kam urlong shuh, nangta ka poi sha ka jingjot. U Herod u la leh ïa kane. Haba u la ap shuwa shi ap shuwa da kaba buri ïa ka jingshisha. Kumno u la buri ïa ka jingshisha? U la set patok ïa u Ïoannis Baptis bad u la kwah ban shong aram khyndiat. Bad ka duk ka duwai, ka jingsniew ka la roi stet, ka jingsniew ka la roi doksa, ka jingsniew ka la roi ïa ka buit ka sniew, bad ka jingsniew ka la synshar ïa u. Ka wan tap ïa u kum ka jingdum, bad ym don bor shuh ban laitluid. Ka jingsniew ka la riam ïa u sha ka jingjot. Ka la sdang kumno? Lyngba ka Herodia, na ka Herodia sha ka khun jong ka, na ka khun jong ka sha baroh kiba wan nong, kiba shong bam bad u Herod. Ba ma ki baroh ki kylla long ki dak ki shin jong ka jingsniew, haba u Herod u la pyrkhat, hooid nga tip ïa ka jingshisha, hynrei mynta ngam don bor shuh ban ïeng skhem na ka bynta ka jingshisha. Bad u hap ban kohnguh ïa ka jingsniew, ym ban seh. Bad u ong, kin pyrkhat kumno ïa nga? Kin sngew kumno ïa nga lada nga ïeng na ka bynta ka jingshisha? Te u la pynkhlaiñ biang ïa ka jingsniew. Haba u la pynkhlaiñ bad u la kohnguh, u la ïatreilang bad ka jingsniew, ka poi sha ka jingïap jong ka jingshisha. Ko hynmen ko para, ha ki ïing ki sem jong ngi ruh ka shai jia kumne bunsien. Lehse long para, la don ki paralok kiba ïatreilang bad phi. Lehse ha ka jaka trei jong phi ki briew ki ong, kam leh leh ban shisien mad kumne, shisien leh kumne. Na ka jingleh shisien arsien, ka poi sha u lum ba na kaba kim lah ban laitluid. Lehse ki ïa kohnguh ïa ki paralok, shu ban pynhun ïa ki. Na ka jingpynhun ïa ki paralok, ka jingim jong kita ki briew ka jot tiaw. Kane ka dei ka jingjia ba bunsien ngi ïohi sawdong jong ngi. Bad ngi donkam ban sngewthuh kloi, lada nga im kumne, lehse ngan kylla long nongpynïap briew. Lehse ngan kylla long ka daw jong ka jingpynjot ïa ka suk ka saiñ jong ki ïing ki sem. Bad naduh kata ka por ngi tip u Herod u la bit snam. Snam jong u prophet ka la hiar halor jong u. Bunsien ïa ka jingleh jong ngi ruh ka invite, ka pdiang ïa ki snam jong ki prophet ba ïeng sakhi pyrshah ïa ki longïing longsem. Mynta na ka bynta jong ngi ym dei tang prophet, hynrei ïa ka snam jong u nongpynim, snam jong u Jisu. Lada ngi ïeng pyrshah ïa ka jingshisha, ka snam jong u Jisu kan pyrta ha khmat U Blei na ka bynta ki jingleh bymhok jong ngi. Bad ngi hap ban jubab ïa U Blei khadduh khadduh. Namar balei? Ngin ym lah ban ïaid lait na ka snam jong u Jisu. Jingkyntait ïa ka snam jong u Jisu ka dawa ïa ka jingjot pynban ha ka jingim. To ngin kyrpad ïa u Jisu, haduh katno ngi long ki khun kiba ïeit ïa ka hok, kiba im na ka bynta ka hok, kiba im na ka bynta ka jingshisha. Ne hato ngi long ki briew kiba pynkhlaiñ man ka sngi ïa ka jingsniew kaba ïalam ïa ngi sha ka jingjot tiaw ha ka jingim kaba khadduh jong ngi? Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi ba ngin ym kohnguh ïa ka jingsniew. Ïalam ïa ngi sha ka jingshai jong ka jingshisha, bad ka jingshisha kan pynlong ïa ngi kiba laitluid na ka jingsniew baroh kaba ap ta ban pynjot ïa ngi. Ïarap ïa ngi ban pynkyrkieh ban kylla kaba mut, pynkyrkieh ban phai noh sha me, khnang ba ka jingim jong ngi kan don barabor ryngkat bad me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.